paralok baroh, khamtam te ki paralok rawan kiba sngewtynnat bha ban leit sha ki competition khwai dohkha bapher bapher. Te mynta sa shisien nga pyntip sha phi ba kane ka competition khwai dohkha kaba dei hapoh Nongjylliew, kaba dei Lashai ka sngi, 24 tarik bnai 6 2023. La dep die tiket mynta ka sngi, hynrei kiba wan ban ïashim bynta ha kane ka sngi ka long ba, kiba wan thied tiket mynta ka sngi ka long tang 100 ngut tam ei ei. Te ka pung ka long kaba kloi bha, sngewbha sa wan noh mynta ka sngi hapoh Nongjylliew lane Lashai dang step shuwa ban pynlong kane ka competition khwai dohkha. Kumba phi tip ki ka prize ka don haduh 4 tylli ki lak bad 50 tylli ki consolation prize. Te sa wan ha kane ka sngi, mynta ka sngi lane Lashai, bad phin ïoh ei ïa kine ki lak ha kaba ki briew kim don kiba wan. Te nga ngeit skhem ba phin sa wan Lashai, wat pynlehnoh ei ïa kane ka kabu namar ba ki rawan ki duna bha ha kane ka pung, ha kaba ïadei bad ka jingïohi mynta ka sngi. Te wan noh mynta janmiet lane Lashai mynstep shuwa ka 8 baje, khnang phin ïoh jaka kaba biang bad ki briew ruh ki duna bha. Wat la ki duna briew katno katno ruh ki nongpynïaid ki ong kin ïaid beit shakhmat ïa kane ka competition khwai dohkha. Te kumjuh ruh ka don ruh ka lucky draw da ka Maruti car kaba tip top bha Lashai kaba rim. Te ka dor tiket ka long 150 bad lada phi thied ar tylli phin ïoh 200. Ka mut shi tiket 150, lada phi thied ar tylli 200. Te ka prize kaba ar phin ïoh 20,000 ka pisa bad ba lai phin ïoh 10,000 ka pisa. Ka lucky draw kaba biang bha namar jong phi, sa wan Lashai, wat pynlehnoh ei ïa kane ka kali ruh. Wan ban thied ïa ka lucky draw khnang phin ïoh ei ïa kane ka Maruti car ba dang tip top bha. Te wan Lashai hapoh Laujylliew ban phin ïoh ei ïa kane ki saw tylli ki lak, ha kaba banyngkong phin ïoh 2 lak. Bad kaba lai haduh kaba saw phin ïoh, kaba ar haduh kaba saw phin ïoh mar 1 lak 1 lak tyngka. Te sa wan noh paralok rawan baroh, wat pynlehnoh ei ïa kane ka kabu namar ba ki briew ki duna bha ba ban ïashim bynta ha kane ka competition khwai dohkha hapoh Laujylliew. Te sa wan noh, ka pung ka long kaba itynnad bad ka jaka shong ruh kaba biang bha namar jong phi. Wan ban ïashim bynta, wat pynlehnoh ei ïa kane ka kabu na ka bynta jong phi hi, kine ki nongpynïaid ki la buh da kine ki prize ba biang bha. Te kumba phi tip ka bai rung ka long tang 1000 tyngka, hynrei ki lak ki don saw tylli ki lak bad kine ki 10,000 ruh kumjuh bad kine ki consolation prize ruh kumjuh. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh Lashai ka sngi hapoh Laujylliew.